Away in your own lang, yaro yo try. Such a sin, yaro yo try. Ning kong nga ai kublay. Yo chairman Reverend A.R. Marwin. Ibalapan ya kadang sang assembly ka basispa khatra mendak step. Tong ini duai. Au play baduk pa jongi ubah bening. Ngawan ko try banai ngo yeme. Nakabentay ka ni ko por ka ba corridor jong ka ni ka step. Melapan la yo pait lang jong ka assembly. Banyo wan lang ha ka ni ka jaga. Ha ka ni ka lumpong ka madan ka bahe ka ni ko try. Bangin yo ban syong, bangin yo ban crow, ban pendan burome ka kerteng ka jong me. Kom ka assembly jong ka balang ka jong blame me khalya barasam. Ngai ngo yeme namamala don ring kat bat kani ka jingiaseng nado ka bas dang bat hado kani ka step ka bementa ko try ni don ka por ka ba kodor ban sha skor pat se sen e ka tin ka jong me leng bau shakri wat lat u jong me ko try ya obamala I bet ban pen yang ha kani ka kanta jong kani ka step a try nga dwai ya ka jing don ring kat ka jong me ko try nga dwai ya ka jing pan sle ka jong men sem jong me nga dwai ya ka jing ai bor ka jong me yo shakri jong me ko try ba ka e baro ka ba mi no na ka sintor ka jong shakri jong me ko try nga dwai a blay ba men yo ban ka khu yo pait lang jong ka assembly u ba don ha ka ni ka jingiaseng ko try bo ha ha ka ba ki snabi ka tin ki jong me kin yo ka jing ka khu ka don ken yo ka jing kar khu ka men sem ken yo ka jing men na ka jing em ka jong ki ko try ba ha ha ba ke let pha na ke ni ka jingiaseng ke let pha ka jing men ba ka jing sngo ngo ba ka liop diang ya ka jing kar khu ke ba na me ko try ba ha me la bu ha ka donor ka jong shukri jong me ban krani ka tin ka jong me abole jong a nga dwai ka jing alam jong me ba ka jing betelen ti ka jong me ko try ki don ki por ki bo shukri jong me ulong bat kluan ban kren hanai nga dwai ko try ya ka jing pan sle ba ka jing pan ko bor ka jong men sim jong me ko try ba ka e baro ka ba mi na ka donor ka jong shukri jong me try kan long da ka jing alam jong me ba ka jing pan sle ka jong me ko try to kan tha me ka ding ka jong men sim ba ko try kam tam try ba ki do not baro ki ba don na ka ni ka jingiaseng kin pediang I ka tin ka jong me abole jong a nga te nga kom ki por se tan ki bor ka jing dom ki bor ki sot ki bor ki kray ki bor jong ka jing dom baro ha ka teng ka jong jisu bana Nazareth ba ma me yo ban don ring kan ha ka ni ka jing shakri ka jong I na ba ka teng ka jong jisu nga dwai ki ne baro amen. Kapang pedeng kabangan yo ban grand ha ka ni ka step ka long Chapang ka balang ka balate daw Jesus Christ baki jing hikai ki jongka kata kadai ka benta kabanga kwa ya ka ban kren hagade ka step banga khot lang yo pat lang jong try bagin sa score ka ni ka tin ka jong blay kabangan yo snow bala puli haga bas dang jong ka ni ka jingiaseng dei pastor be jong ka balang bagane ka text ya ka bau shakri jong try ulio ban puli ka shai ha ka men sim jonga bahagane ka jingiaseng assembly ngan kren ya ka ni ka benta baka shai ha ka donor jonga bana ka jingalam ka jong blay ngan yo ban kren baka long ka jing men toy baka jing kar khu yang I baro o palang u jong try obadan hagane ge jingiaseng lara bilas ngab hai ka benta ka bala puli yagane ka tin ka jong blay na ka gospel kat ko Matthias ka lenong ka bakat riu bala puli hangi ya ka dekot nado ka bakandai hado ka baar po ngan nung puli syu ya kini ke benta ki bala puli hagani ka step ka benta ngalabu ya ke jingkali
balay bau Jesus Christ ulakali yakini ki jingkali ki breu sharom chaneng ki ong yanga ngadai wei haka ministry ka bau Jesus ula tray ola kwa bantip baki breu ki ong wei yo ban ula kali kar pangro na ka bandai ki sunran ban kali pa ye ki phi te phi ong bangadai wei Lesin apreng jongi baro ki badan hagane ka assembly ngadon ka jinget baga jing sngaw tho haga mensim jonga banginum kalisu ya kani ka jingkali na marngeletep bau jisu udai wei art leki daw ki mga kwa ban kedau balay bau jisu kali ya kini ka jingkali larapin pulei ya ga de khot nado ka bakhandai kan ya thu ingi artli ki ki badon kam ki banga kwa ban kedeu hagani ka por ka bamenta ka benta ka baningkong kadai na kar khot ka bakhandai ka baong phim pat ngau thu lemne phim pat kan mau ya kita ki santli ki kpu jong kita ki san hajar bat kat no tukri philia kharu phim pat ngau thu ya kane ka kamba kabala de banle baki breu ki liu i ki breu ki lamat phim pat ngau thu phim bat ngau thu wat ya ka lang tam ya ka bala kharu baka ba ar galong phim bat ngau thu ya kita ki nyau tli ki kpu jong kita ki 1000 bat kat no tukri la de ban khar na ki basatam phim bat ngau thu baka benta ka ba ar galong baki dan kam ban ngau thu ya ka wei ka jing ngau thu baka ta galong bakin sumar na uthiat ki farsi bat ki sadusi ban sumar na ki jing hikai ki ba lamler jong ki farsi bat ki sadusi Hitarai agini ki sni ki bamenta kim don ki baratin kidang don ki baratin Hitarai agini ki sni ki bamenta kim don ki nong hikai ki balamler kim don ki nong yalam bakai ka jinge ki don wat mentaro knang ba ki senran kin snau thu ya ke ei ka bau jisu ola kren habau kali yakini ke jingkali ki breu ki ong ue yanga ukono breu ki senran ke le jubab ba ke la ong ki breu ki ong don ki ba ong udai u Yohanes nong penbaptis ki weite ki la ong u Elias ki wei pat u Jeremiah lane u wei na ki nong itulupa kata kadai ka jing ong jong ki breu hakaleng ki jaka ka bakyo sneu sa pangu Jisu baru Jisu ula kali iki senran uang
Kita pi ong bang a long way. Usenran ubakarteng Petros ubalang leader jongki khararngot. Ula jubab kam kloy badula ong melong ukres ukon ublay ba em. Ujisu te ulit hu badula ong u suk mame ko Simon ukon ujona. Nabakat do bakas nam kam shem lapen I hame henry ukpa jonga ubhabeneng nga ongru hame bamelong Petros but halor uni mausyang ngante ya ka balang jonga te ki kherdop ka dujok ken omla yaka hadin ba ulo yo I Bakin sadan bon ki bawan ban atatin ya kene ka linti. Hadin ba oleh I bakin nong hikai ki babakla ken sawan ban sensyar. Ola dan kam ban scam. Ya ka jing tmu jong ka jing wan jong u sya kene ka perthai. Bagata ka long ban te ya ka balang. Baling ba ka balang. Kan yang ban yalap ya ka gospel jong ka jing panem baki bor jong ka dujak ki bor jong setan ki bor jong ka jingbum ki bor jong ka pop kenum la ban ya le persya namar ulat tay mau bat ulang mau le jong ka balang dai mau nong sensyar jong ka balang wangan tay ya ka balang jong baki kerdop jong ka dujak kin la ya ka Habau Petros wong melong ukrest kidon lai teliki jimot kibanga kwa ban ye tho yepi hagani ka step ukrest kamot obalasle ujong ublay Obala yo ya ka jing pan sle kum ka jing pan sle ya ki lingdo lane ka jing pan sle im da ka pnyang uta udai ukres obala sle ujong ublay kabaan udai uta obala jet da ublay Udai uta ubau blay udan ka jing tmu bat ula jet kerpang na ka benta jongu uta udai ubala sle bat ka benta ka balai udai uta ubala pen kentang kerpang baon pendep ya kata ka kam ka bau blay udan ka jing tmu ubala sle nang tapat ukon ublay ba em haba ang ukon ublay kakadaw yaw Jesus Christ ubalang ukon ujong ublay lakayaw Jesus Christ sekene kapartay kumukon ujong ublay haka jinglong do Lakha balapon ni o haka jinglong do handai ka jing kha ko mu khon jong blai ka jinglong do kam ya dan benta AA namala poni uling bau mensim khoi badaka bor ka jong blai barabala khai u shakane ka parthai haka jinglong do handai ka jinglong do kam ya dan benta AA baka jinglong khon blai ka jong Jesus Christ kani kalong kabamayan hadu kata-kata kadai ka mystery kabau blay ulatmu karpang namar ba udon ka plan ya ka ban pen im yaki briu hagane ka perthai hadin ke jing jubab ke jong u Petros Ujisu ulit hubarul ang sok mame ko Simon ukon ujona nabakat do bakas nam kam syamlapen I hame hendai ukpa ubahabreng hallelujah ya kalenti ka jong blay lenda u blay ulapen syai
lem dau blay ulapan lem dau blay oleh alam ngan ong ipi kalong kaba ban sengau tu ya ki jing mayan ki ba kenjam mensim wat persyang da ka bor jong ka jing long priu ban sengau tu ya ka jing mayan ka ba nau blay habau jisu ong ka do ba ka snam ka teu ya ka jing plot ha ka jing long priu ka flesh ka long ka batlot ka do ka long ka batlot nama kata kamla ban sengau tu ya ka ka babayan o Petras sa ka jingong breu ulong batlot handai ka dai ka jipet shai ka balawan now blay u yo ya ka ne ka jing shai banang melong u Chris u kon u blay baim padahal Lord jong kata ka jing pla ka jong Petras u jisuru u agree ya kata baru ong ngaru nga ong hame ba melong Petras ngaru ka bamot u agri ya ka ka bau Petras u ang haki wei pa ki jingwat ladangan refresh si ka jing ong ka jong utrai mela ong ka badai bangadai utau Christ kata ka jingmot mela ong ka badai bangalong tau Chris bangalawan sa kani ka perthai na ka banta ban pen ya ki men sem ki ba kodor kendiat kumpasen pen syaya fi ki para benget hababi pule ya kani ka banta lan habab sa skor ya kani ka banta ka bala pule kam tam haga jing dai ba kani ka kentin ka baong u Jisu ngaro ngong hame ba melong Petras ba Lord uli umau siang ante ya ka balang jonga kila dan si bon ki debate hakaleng ka perthai nadu ki riu pai ba hadu ki theologians yano kani Ukraine kata gade ki jingkali henel rafi pet bahaya ka Bible Greek ya ka bala tho hangni Petros kadai ka tin Greek ka bala don hagane ka benta ka bangala puli ka jingmot ka jongka ka long umau kani ka karteng Petros kamut umau lani haka way pat ka kentin jong ki Aramaic ki ong Kefas kabuan na kentin kepa kabumut umau Kefas kadai ka karteng kabau Jisu ula ay yau Petros lani yau Simon Petros hilaban puli na ka gospel Yohanes kalnong ka baningkong ka dekot ka basaw ko Kinsyem ni kata bakini ki artli ki kentin ka kentin umau Petras bat umau siang hangne bon ki briu ki confused na ka benta ka kentin umau siang hagane ka benta ka bangala puli hakabau Jisu ong antei ya ka balang jonga halor uni umau siang tu om sem la tho ka Bible Greek Petras hanela tho Petra Petra kabumot umau siang upol ro upenangkam ya kani kentin Petra lalapi pule sa kinong koren kabaningkong kalanong kabak sipo bakada kot kabasaw umau siang bakenjaman sim te uta umau siang ulong ukres upenangkam da kentin Petra omde kentin Petras lalapi kwa ban yo bhai kata ka jingshai kidan ki pastor ki jongi ki badan ka Bible Greek sapan laki sapet sapapule ki ken sapan fi balarabi pet ya kada khat ka ba ar pho ka ong enda kumta ola adong ya ki sinran jongu ban om ya thu hano ba ulong uta u Chris
kadai kata ka ba pensyai ya ka jing ong ka jongu ula adong ba kim dei ban yathu hano ba dei ma uta ukres kibreu ki ong Elias kibreu ki ong wene ki no thulupa kibreu ki ong wei u Jeremiah ba kumta ter handai uli thu shna ba le thu shai ba dei ma uta ukres ba halor jong uni ngan te ya ka balang jonga ba ka balang kan long ka balang ka baskem ba ki bo jong ka judok ke namla ban pen kelon ni ka hai ka jing kali ka ba jisu ule kali ki ule i ba ka don ka jing artin kumbang ala batai meneh ka basdang ki don na ki senran ki badang atatin wat hadin ba ulami patru dang don ka jing atatin uwe na kita ude Thomas larakin puli ka gospel Yohanes kal nong ka ba arpau ba ka khot ka ba arpusan wong ngam ngai larang ngam yu i o dala ki jong ki khmat ki jonga nganam ngai lendang yo ban tbar ki ti ki jonga nganam ngai kata ka dei ka jing atatin kabalawan ho wan uniru u Petrus u belios nyau ya ka ai ka bau Jisu ula om ho ka don ka jing atatin larafin puli Matias kal nong ka bakat saw ka khot ka balai po duk balai puwei men ba kala ki ka eryong ha ka duryau kalapan aratin yu da kijing aratin ki bakraw kijing hikai na ki Farisi bat na ki Sadusi traji suwong dan kampan sumar ya kijing hikai jongki hagini ki sngi ki bamenta kaktin ka jong blay kalaya thu ingi bagi don si bon ki nong hikai ki bawan sa kane ka parthei kita ki nong hikai ki ba lamle larapin puli nakasti ka baningkong ka jong u Timothy ka lenong ka basaw ka dekhot ka baningkong ba ka ba ar ka ong kumne Henry umen sem u ong shai baha kita ki bakhado kiya don ki ban hapno naga jinget da ka ba persya skor ya ki men sem ba syukor bat ha ki jing hikai jong ki ksui da ki jingle arsap ki breu ki bakren lamler bala thangsau ya ka jinga tiplem jongki kum dau narsau kita ki dai ki jingmi jongki nong hikai haki sni ki bakado haki sni haswa ba u Jesus Christ onwan sekane ka perthai ki dai ki jing hikai ki ba lamler ki dai ki jing hikai ki ba bakla ki ban hikai ban pen senjor ka jinget ki ban hikai na ka benta ban yo jing ben toy aladi ban yele persya ye kini trai Jisu don kam pantai ya ka balang knang ba ka balang kan trai ya ka ka benta ka bau trai utmu bantai Pila ban keli ke jing keli kene ka step kane ka balang ka bamangingi don ka balang ka jong blay ka day ka balang ka bau Jesus Christ ulate ka day ka balang ka bau try ula siwi ka da ka dor ka baram
lembak ke senam ke jongu. Pulih naka kitab ki kam ki apostol kal nong ke arpo baka dekat ke arpo pra. Ka balang bala thiet ka dor ka senam ka jong uji Yesus Christ. Baru Apostol Paul ru tho si parbengai ya Korin ka baningkong kal nong ka balai baka dekat ka khatway. Kan nongrem hau Jesus Christ. Om dan da ko way pa ka nongrem ka balaban seng na Lord bled seng ha ka kateng ka jong Jesus Christ. Om dan da ko way pa. Ka khot yimi bangin sngaw thu menta hang no ngi don ka balang gamot ka kan hon jong ki bala sil spa ka kan hon jong ki bala yo jing penem ka kan hon jong ki bala kala ka bumut larapin pule Yohanes way khatar ka ong kat kita ki bala pediang hau la ai ya kitu ya ka bor bakin long ki khon ki jong play kata gari ka jing kali yang a bat yi pi pilas ngau day na melody bapin khot khon jong play. Apostol Paul tho se ki para bingai te Ephesus kal nong ka basan ka khot ka pra wong namar pila julong menno ha ka jingdom Henry menta pila long ha ka jingshai ha utrai baru ong to yat ha ka ta ka jingshai yat ha ka ta ka jingshai ka ba pila yo ha ka jingem ka jong pi pila wan na ka perthei jong ka jingdom pila wan na ka perthei jong ka jing bom snau tho pila wan na ka perthei jong ka jing bom tip pim tip chu shano ban let pim tip chu yano ban sekri Henday minta haba palayo iya ka nga jingshai to yakin hakta ka lenti jong ka jingshai ki kam ke apostol kalonong ka bar phun riu khar ka bag arbu ka ba khat pra ar phun riu khat pra ka ong ban pen pe ki khmat jong ki bakin yo phai na ka jingdom sha ka jingshai bat na ka bor ka jong soitan sha ublay bakin yo pediang ka ba ma peki pop bat ka benta ha pedang kita ya ki balapan khoj da ka jinge snau tanat bhai kini kentin ki bo nong tho e ka kitab ki kam ki apostol ulapan sneu wang ban pen pe ki khmat bakin phai na ka jingdum sha ka jingshai bakin phai na ka bor ka jong satan shau blay ban pen phai na ka ta ka jing bom sneu tho sha ka jing sneu tho ban pen phai na kata ka pop ka bakila don sha kata ka hok ka ba ublay ula ai ling ba ka jing ngai ka jongi hallelujah kani ka tin ka jong blay ka long sisa ka ba don bor hadu kata para bangai be how try Jesus lara pios ngawi kani ka tin ka bangala puli kani ka step ka kren yang apa di pi ngede ban ong halaka jong ka donur na ai mo eme nama bangayos ngaw ya kani kaktin namar pamalapan yanga ublay legit yaki para briu bakin ya rap para briu naka bentaban pen I ya kani kalenti badena kata ka daw bangi don hagane ka lumpung kum ka kanhon jong ka balang ka jong lay madon ke balio sneu ya kane ka jing shisha chispa arku saus nem menshwa kelio I ya kane ka jing sha janmit bakile lap bakala roy kumne kumbagalong haswa bangan wan se kane ki seng men singi palay ngarang syong ha office ngala persiang ban calculate ban ken ban plus yaki information ki bangala yo ne ki pastor ki bangala kali kat no tali ki balang ki ba fipet menta ha assembly barok away ngala calculate ki baro ban ngala ken ki baro
ke information ke baki pastor jongi kila ai ki badan ki pastret ngele kan jo nyau spa sau phun riu tli ki balang hadu menda nama persiang ban ken ya ka jing don jong ki para benget nampak yolot tangkat na ka banglatip ngiladon arlak tam ki para benget haka assembly kata kadai ka kanhun jong ka balang ka jong blay ka balayat menta shispa ar po sausnem ngasngok kemen bansa skor jing ruwa jing kon samna na ka balang na nong thmai ki ong nam sngew shep ting la ka ding ka klang nam sngew shep ting la da don ki jing la da don ki jing le ka thong ka jonga ka long bangan yamare bangan poi sya kata ka ying shongne hallelujah upai ba jong ka assembly rong yaro yau trai namangi don ha ka lenti bangin le sya kata ka ying shongne lara ka jing wan jongi ha ka ne ka je sangkan dei na ka wei pat ka benta ba ka wei pat ka jing thmu ngenam yo jing mentoi Henai nama bagi sliang, na aku play pi barok ki balapoi segene ke jeseng, nama bagi ya kabalang, nama bagi kersian ya kabalang, nama bagi don ringkat bak kabalang, hapdeng ke jing bak kabalang ke yukendo, na pedeng jo pi ki balkham rang ba pi tip, baka jingnya lenti jong kabalang ke jong play, ki don arsin ki balasa lembuk hau setan, henai kadang yang kaklem kelon, nama bau jisu ong ngan day kene ka balang how mausiang baki kerdop jong ka dujok kin on la yaka kila don ki balasha yalam bakala bakila mino bangan ongi pi lada pi don ha kene ka jeseng pi shai men sim paino shau trai kala ka bomot pen bet la ka jong ka jing pai pat kinyo ka jing sok ha ka jing ka jong pi nama ka dei ka jing shai yalam bakala how setan kadai gani ka kanhon kabaki nong sedang jong ka balang ki shai mensim baka dai shisha kata ka balang kabau blay ula ibit pan penyeng hagane ka ri khasi jongi larapin puli ya ka jingwai semensim ka basis pakhat ar ka de khot ka ba ar ka ba lai ka ba sau bat ka ba san Kinsa shai bha lada pipule yekani kada khat ka ar ka ong menta khat khandai spa snem leng baki lom baki them badlus ringkat baki yat daka jing slor leng ba jing si tom bak thang bon naki hading la thang pen ban klem jing shating shaprang nginang tur kane ka jirwa jinwa semen sim ke basis pakat ar kaya thu ini ke history jong ka jing ya jong ka balang ka jong blai nadu first century kalayat limba ka ba ka jing kalayat limba ka jing pen prang kalayat limba ka jing kinong yalak kinong saki ki witnesses ya ka tien ka jong blai kalayat limba ka ba ka jing henrei ki ong ngenang ya chaprang ngenang tur chaprang na ka benta ka gospel Bakani kadai kata ka met ka jong Chris ka bo apostol Paul tho se ki para bengai Ephesus kalenong ka baningkong bat ka dekat ka ba apolai kadai ro kata ka tengah ka jong Chris Ephesus san apolai kadai ro ka temple ka jong mensim bakoi Ephesus apoi kadai ro ka ying ka jong blay we Timothy lai Katsan namar kata kani ka balang habaka dai ka met ka jong Chris kalong ka bakoi kumbau Jisu ula khot ikisenran bat ula pen ku bor kerpang yo Petras ban ai ho ye ka bor ka bakerpang kum juru ula sei ki briu haga ka jok ka ka bor ka jongi ye ki briu ki bakoi ka donor banyalam ye kan hon
kabangi ong menta kabalang ublay. Pulih bat nga nakajirway sa mensim kaba ars pa laipusan karikot kabaningkong kaong kumni. Balang ublay ka soti yaka utray ulatay nong seng jongka om day ubriu day u Jisu Christ day u Jisu kon ublay lapan koy dakasnam ukpa lapan koy da ublay ukpa dakasnam ka jingay ay balapan dap da mensim daka board blay bat burom blay balang ublay soti yaka utray ulatay nong seng jongka om day ubriu day u Jisu kon ublay day u Jisu kon ublay o balapan yang yakani ka kanhon sispa arpsos nem menswa bakanya lap sepanga jing penem bakanya lap sepanga jing koy bakanya lap sepanga jing kala ka bomot bakanya lap sepanga briu baki day ban light na ka pop day gani haba pia lap ya ka jing sisa kaba ki briu ken pediang lem da ka wan now blay na jrong laya tu yana bagi don ki para bengai jong ka balang ka jong blay ha ki por kila sa syok kila sa tiet kila sa bom ha ki bayin ki basem ha ki kimi ki pa namar baki pediang yo Jisu kumunong penem Henry Kim Sem Lok Haidin don ki bala sa be no ne ki yin ki sem ki jong ki Henry Kim Sem Lok Haidin don bon ki be kendui ki jing Kim Sem Lok Haidin namar ki shai haga jing em ka jong ki badai ublay ovelapen em na ka benta jong ki kata gadai kabalang kabalate daw Jisu Christ sakendiat kapor kadang biang inga gani ka step bangan pendep kumbang ngalapan kre ban kren kidon si bon ki jing hikai bau Jisu Christ ulai hikai hanay kakwa bangan sim tang ar tali ha gani ka step kajing hikai ka baningkong kajing khot ka jong Jisu Christ kalong baki breu kidai ban thau thamai ya ka mensim namar ka kan hun jong ka balang balatay daw Jisu Christ andai tang kita ki balayo ya ka jing bat thamai ka mensim kumangala kran ha ka basdang kidai ban yo ya ka jing pan thamai ha ka donot ka jong ki kaladan ka wei ka jing dia hakabau Jisu uli kendu ya wei u Farisi bat ula ong yu kadai yame ban kapat kalong kabe ban singau tu udai unong puli ya kalo katora utip ika jing tho handai singau tu ika jing tho wong kum no breu bala temen ula ban plung biang akpo juga kebe ban kapak yu kalong sisa kebe handai Jisu long ya kata ka bala khana ka do ka long do handai dan kam ban kha ya ka mensim kata ka dei ka badan kam dei ban thau thmai ka jingim Kaktian ka jong blay Apostle Paul yu thu ingi Sagi nong rom kal nong kabalay ka dukhan ka ba arfolay Bau breu baro ulang unang pop Baro kila na ay ya ka buram ka jong blay Kila dura na ay ya ka buram ka jong blay Namar ba ka pop kala sensyar haka jingim ka jong breu
Nama kata ya gani ko pop don kamban kublai. Don kamban ino. Don kamban bread. Habang ong ko pop. Kibun kijat pop bagi bro kile halai kejong. Kidon kajing sengau tu bagi le ya kata. Kin ino no ya kata bat ban pai sau try. Jesus Christ wahai gani kajing tha baru ai gani kajih kai banong. Breu dan kamban kapat dan kamban ino ipop. Apostle Paul ubala long breu ubang pat yo jing pen em meno bat hadin bala yo ya kajing pen em mula sengau tu baru tho ya gani kajih ke nong karen wong kum tala rau eu danu kres ulong ujin thau bat mai ki barem kala dono hakmi ki baro ki jalong ki bat mai kata kadai kajing tawa jong ka chin ka jong blai bau breu baro ubadan hagani ka jingiaseng udai ban thau thmai ya ka jingim pilayo yo Chris hakap dono jong pi pila pediang yo Chris haka jingim jong pi pisngau shirham ban wan hagani ka jaseng pila syai haka mensim jong pi ba pila kapat pila syai lada pimpat syai kanere ka sngi ka bala khoti hi ba pin thau mai ya ka jingem lada haka ni ka sngi ka pementa pin thau thamai en pelaj fi na kata ka jingte te bala pelaj noi pina ka pop la penlongi piki sekri ka hop kat ba pidang sakri ka pop pim pat long ki breu ki bala light naka endak la long ki sakri ka hop la pelaj fi namar kata ka hukum ka jong mensim ka jing em hau Chris Jisu ka la pelaj no yanga nak taka hukum jong ka pop ka jing yap ong Apostle Paul bagadon kami nga bari phiru bangin le kumta lala pidang em ka jing em ba ka perthai lala pidang em bi ka jing em ka ba kenja do phim la ban pan ngau ha yaw play lano ru sakinong rom ka lanong ka pra ka de khot ka pra ka ong kumta ti kita ki ba long ha ka do kim la ban pan ngau ha yaw play himla ban pen sngau bhai oblei ha ba pidang em ka jing em ha ka dot impat kala ka bomot nama kata ha ba pidon ha ka ne ka balang pen khoi ke ladi kat ba kadang don ka jing ai pen khoi ke ladi kat ba kadang don ka lat le no ya kata khnang ba phin yo ya ka jing pelat ha ka jing em ka jong pi Apostle Petrus taught hakal nong baning kong de khat ka khat san ba khan reu Henry kumbau ta ubala khoti pi ulong uba khoi to long ma phiru ki ba khoi ha ka jinglong jingem to long ma phi ki ba khoi ha ka jinglong jingem kidan sao tli ki ai ha ka jingem ka jong breu ubaya kendu man ka sni Wei kadai ka bam ka di umla ban kier lano ka baar ka tien ka thli ka bangidan kamban kren ka balai ka trei ka kta ka kamai ka kaji ba ka basau kadai ka akor kita kira ki sautli ki ba ka jing em ka jong ubreu man ka sngi u haban yat lingba haba kran spang ka bam ka di ka balang ka hikai ba ban bam tangye ki batei don bon ki para benget ki balakali yangi ki pastor long pop ne em da ba me kata long pop ne em da ba me kata long pop ne em da ba me kata
bon ba ki bakali kum ta ki ko aban tip ki pastor kin ong kane ka pop ka to ka hok ka to ka biang ka to kambiang anai ka kwa ban thu ifi haba ka tin ka jong ble ka dawa na phi sngau thu ka pi bam ka phi gi haba ong ki jingmelin basniu ka mut ki jingmelin basniu kai kim dan kam ba u pastor ong ba kane ka long pop ne kam long pop kane ka jing tip lem jong phi ka donor ba du play kak tin ka ba kumnong i panan kam ban kren lai ka long ha ying lai ka long ha office lai ka long hi jagat tre lai ka long ha yo lai ka long hang no kak tin ka ba kumnong i panan kam aga jing em ga jong i kijing tray kijing ta kijong phi nado mga pastor banga yeng hang ni ban kren nado ki pastor baro ki bapek haki pastorate haki kam baro ka bangidon hado ki evangelist hado ki parabinget haki office ba kiwe ni tray kumno ni pendep kumno ki responsibility ki jongi ni pendep kumno ki kam ki jongi baka benta ka basaw ka akor haka long brew haka man brew haka jide baka nela yo ka jingkan tho nagi bo bun ba baka akor kalahiar hari kasih haki por ki bamen shwa kikmi kikpa kita hikai ki khon kikti lada phiyai nakmat jongno de banda dem banangu nama kata ka ka akor laju hikai kene ki school ki prepare nama bakal long ka badan kam hadu kata baka benta ka ba ar kabang ako aban kren kata galong wat shwa ya ka hima ka jong blay bat ya ki e baro en sa ai lang tam hafi tarabin puli ya gani naga gospel kat kumu Mathias naga lenong ka ban riu baka dekhot ka balai pulai Henry pinya wan shwa ya ke himau blay bare ka hok jong u te ya ki ne ki e baro an sa ailang tam hafi u jisu le i ba ki breu ki khuslai ka jingem ko bamenta ka jingem ko balasai ka jingem ko balisisni u ikai ke ne ka ji kai ka balong very simple Henry ka long ka ba ki breu ba ken priang ong wat kuslai ya ka jingem ga jopi petu tang ya ki tiulili ha ka ritham kim sem la rap kim sem la thung kim sem la thir Henry ublay ulapan ko boram ya ki katno ka jing itana wat u Solomon ha ka sem ha ka yings em jong u Solomon us em jong hima Israel u klem kup watang ka weru ka boram na gini namar kata wang ka badan kam kalong bapin wat ya ka khmat ka jong blay bau blay on sa pen ko boram yefi na ai ku blay ya kene ka balang hang ne ka balak pediang ya kene ka jeseng kalau wat ya ka khmat ka jong blay bana try ka ka jing duna jongi to map no yangi di nama bakilau wat ya oblay ora kar khu yefi para bagai kalong ka badan kam iki breu bakin sngau tho habakin kin yat lenti haga jing shekri play bon ba ki breu kini gisni iki karong phong jong ne ka prathai ki kham sngau tana banya be iki jong ne ka prathai
Kabang asapting kalong yo ki jo ki breu ki be sa kapartay ki jo ki breu ki be sa ki assembly. Ki jing snow bha jong ne kapartay. Hang no habadan syata ki mare. Jisu hikai wong Wachwa ya ke hima ka jomble ngangai lajan baro nangi ki badan hagene ke jeseng pitip dia ayu ke jela jongi menta kalau ke ek bas ngau si banyo ngau ya ka jing yap jong ki mensim breu haki kram doyong haki ni ki sngi ki baladap warna ki bor sen syaro ki ong baka dai kan ka jing ti be an kala dan ka jing kali ba kraw na baro ki liang ka jing ya be ya ka perthai ka jing ya be ya ka dakalanti bomdai ngila duai na kabenta ki nong sensyar man kapor baraba ki jingjia ki ba kum ki ne ngasim ba kade ki jingjuba ka jong play kaktin ka jong play ka hikai ngi habau Jesus Christ wong wachwa ya ka hima ka jomble namara ka hima jong ka perthai kadon ka jingele kadon ka thma kadon ka jingele marganti ki hima ki ba khrawbor ka perthai ki pan khre ki thma hana ka hima ka jomble kapan kera banya yalap ya ka gospel namar ka hima ka jong blai ka don ka jingsuk namar ba uta unong sensar jong ka ne ka hima dei u jisu batang na u pinyo ya ka jingsuk para bangai be e ka tra jisu aba pi don na ka ne jeseng pi wan ha ka ne jeseng lara pim yo jingsuk don us im jong ka jingsuk dai ka hima jingso ni jirwai ka basis pak kandai fu ar ka jirwai se men sim ka karas ka hima ka jomblai kisenran habaki ardatin yau jisu u jisu upen iya ka lenti ki baki dai ban ngau tho ma phiru la da phi don ka jing ardatin ka jing em jong phi ya ka jing lenti jong ka jing em ka jong phi Pi don kam ya ka ban thai shau trai kumbala ruai de ki samlana kola peti ki ong wala pedeng jong ka jing tlot bat ka jing duna lingba jong me ngin long kin nong jok tang ya me trai ni de ban wa ka ta de ka jing ruai ka ba ka ruai ha ka de ka jeseng de bangi wat yo blay ni don hagene ge geseng but oblay un kar khui ko way pa khui ka men sim oblay un kar khui way men sim ba kodor iba don hagene ge geseng haba pio ngau ye gene ge tin to bat scam haga jing em ge jong pi banung ki jing mot nila duai na ka benta jo pi ki karabinge nado ki balang snong ado ki circle ado ki district barado ka assembly ba phim dai ban khi jing mot ha ka jing mane blai jong pi dai ban long ki ba scam baraba phi long ki ba scam u blai un ka khu ye ka jing em jong pi barun a ye ka jing job ha ka jing em ka jong pi la pia le ba ka om ka jing la pia le ba ka jing ban ju ha ka jing em ka jong pi
Pindap nanda ka jing men ka jing sok. Utrai un karku ya ka jing em ka jong pi. Ai bagani ka chin ka jong play. Ka bangal yo man snow agani ka step ka bamenta. Haba pilit pai na gani ka jingiaseng. Yo aka do nut ka jong pi kan kali. Ki bereti ong yo ni. Ma pi apa ka do nut pri ban khwa la ka jong man sim. O dai red su ko nu jong play u balapan em ya nga. Ban nan snow to yang kita ki bon jo ka jingdom ki bon jo ka pop ki bon jong syaitan. Bakin nom la ban yele persya ya ka jing em ka jong pi. Pilawan khnang sia gani ka jingiaseng. Ban na dwa yo play. Bao blay un karku ya ka jing em ka jong pi tong ni tuai try bob hang ai ngoi eme na ka banda ga ka step ka ba malapan la eu shakri jong me ko try ban krani ka thin ka jong me a try na dwai ba men karku ka wei pa ka wei kantin ya ka balapan snow kan da yo jaka ki dot no jong ki bo bon ki men sim ki ba kodor ki ba don ha ka ne ka jingiaseng kin ma chisha ya kata ka jing sok ka jong me ko try kin ma a try ka jing karku ka ba na me ko jisu bi e jonga ba nget ko try ba na ba pai ne ka jingiaseng kin le pai ne da ka jing men ba da ka jing karku ka jong me ha ka teng ka jong jisu nga dwai ba nga ai ngo. Amen. To tram karku na ka banta ka buram ka jong blay.